megalayapost.news. Kinong ilam kanong po Region Auto Owners and Drivers Association menta kasengi kila election dan bankendu iyo Deputy Commissioner Kariboy Wabishik Saini barkila IT ru ia kedor khas banpen pa holor kiman kibakta iki driver barki tribe badan auto rickshaw ha ka district habalit bankendu iyo Deputy Commissioner layalam daw President ka Association uba Banaser Lengdo Vice President uba Tony Shela baru Secretary uba Felix Nongsi kiman balara da kani ka Association kamat udisi kikentup ia kajing syakta na kajing kiudor ka diesel bat petrol kabalakta iki kum kinongnya auto barkuai pat kaman kilara kadi kajing persya kajingwan kamai ki auto na Asam kabakta ikakam kamai jongki syusyu bana kaliang kita kinong yalam kila kerbat juru ia udisi banshim kia halor kita kiman balawan ra dagaseng namar kumbolong menta kajing kiudor ka petrol bat diesel rengkat kajingwan kamai ki auto bana syabar kapaniab jakpo iki kum kinongnya auto bakamai hagathan nongpo atau nakaliang jongi ka Nongpo Region atau Owners and Driver Association mentakasngi ngilayo ban wani kendo ya i DC jongka Riboy District mentaka sngi ka lapelong ya kane ka association ke jongi ka ba bangin wan mentakasngi dengkar bat kini kinong yalam ke jongi nadu i President Secretary bat kini ki para member jongi kane por kalong banbu ya ka jingkerpat ha ka bidai bat ka jingkiu dor palat ka umpenyang bat omtang ba lapen kiu ya ka dor jong ka umpenyang kum ka petrol ka diesel handrai ka danru ka jing ya le buitu ladang bakla na ki petrol pump kane kalong ba ki driver jongi ki lawan complaint jongi ba kato kane ki don ki pom ki ba kawai ka dor bat kawai pat ka pom kadang ka jing per kawai ka petrol pom bat kawai pat ka petrol pom ki don la ka jong ka dor handrai ha ka jing sisa kadai bandon ba ya ka ju ka price lane ya ka ju ka dor ha baro jong kawai ka district handrai katkum ka jinglap ka jongi katkum ka jingyo ka complain ka jongi ngilap ngi snow ba kidan kibakum kita kiba GL tu ya kador umpenyang bangidap daga sokya ba nalor ba ka umpenyang jong ka petrol ba ka diesel ka kiudor ka bala kta ba ya ka kamai ka ji jongi kum ki nongnya atau plus nangta kawan so ka jingya le butu kini ki try petrol pump ha ka ba kiudor na ka we ka petrol pump sebagai porkane ka kta te ha ka bede pa kini ka issue na kaliang jong UDC mula ay ngi ka asuran ba kinsa pa ya kibreu bakin lek ban inspection sakine ki pom bat ula kredru tak basai ba kador joko penyang la lapan kiu maknaru andai ka ban long baik kaju ka dor habaro ki pom bat kabar kalong kumba kiju ya keren he ka kamai ka kaji gila ahyar hadu kata-kata namar kajing kiu dor joko petrol bat omtang kajing kiu dor joko petrol ka diesel andai ka ba kham ktaru yangi menta kalong kajing kiu light lan jong kini ki ato ki banapo ka jala Asam ngidap daga jing solengo ban yoi ba hangthi hapo infiltration check gate kim syam lale ie ban bat ban kili ya kini ki ato ki bawan apo ka jala Asam ki labun ba ki paiba ki bla ai jik tip sangi ha ka bidai ba kini ki ato ki bawan apo ka jala Asam ki wan ban kamai chane ka district ka jongi sepo kane ka jala ka jongi hadu hakhuja jongi la penong dan na kini ki ato ki bawan bu belang men step hayo step dan gibawan bu tiar dan gibawan bu tar bat tar ngidap da jik sokya namar ba komno ki ato napo jela Asam kila bawan kamai lai lut hapo ka district hapo ka jela ka jongi kat ba ki jongi la dangin lek tang hajar bat ru ki pulit kila bat dei na tagadaw ngidap da jik sokya ha ka bide berkene bat ngida kena syair hukum ka association sya kito ki baju ai bela la dei ki office ki department la ne sya kino kido ki baju ai bela la ne kiju booking ya kini ki ato ki bawan napo ka jela Asam ban kamai bat klet yangi ki badai ki lokal klet yangi ki badai ki try ki bakamai nang ne ngida maham yapi ba skobha ngi kerpar yapi ba ai ka jing ya trilang bat ngi ka association ai ka jing ya trilang napi bat ngi ki driver lokal ki bat napo ka ne ka dong kathany kalong sibenta ka jing skan kalong ru sibenta ku ban ya imlang ban ya kamai lang nakane ka kam ka ba niya trade ha ka bede ru bat kane ka issue ha bede ru bat kane ka jenda ka bangilara nakaliang jong u DC ula kensyai ba insa le ye insa patha ikwe bor badi pej jong transport ban ba in le ye ha ka bede bat kine ki bat kane ka jenda ne kane ka mat ka bangilawan ra te ngi sutnat sibun UDC dong de bat mai batang suan join dang mata CRC bat ka jige kran ka sekolong sa ba saiso ngi kheme leti ba ha ka bede bat kine ki ajenda artli ngi scam ba unsa simkhya nakabor
district ajong ko tha ikini ki kitna dipay bakin le ya kebedat kam Meghalaya Post.news.